Jisu pin your in Phai khmat Shu Jisu Ha ba jing at pun sao dang ye pi gro Phai khmat Shu Jisu un pen jai jai er yon jing em ba ho ha bas ngau ata tin jing em jong pi bat ha ba kut kalat haladi ha balas ngau su sadlas ngau kus lai do pashu Jisu ti jing suk ut ai Phai khmat Shu Jisu Ha ba jing at pu sao dang ye pi gro Phai khmat Shu Jisu un pen jai jai er yang jing em ba ho Phai khmat Shu Jisu Ha ba jing at pun sao dang ye pi gro Phai khmat Shu Jisu un pen jai jai er yang jing em ba ho un pen jai jai er yang jing em ba ho un pen jai jai er yang jing em ba ho Có ai cũng lấy giờ phi baro ha cái kerteng cái trong Trai chỉ nhiều bảo chỉ squash bắt cầm juru nga kermen bắt nga Trai bảo Trai un kerku no epi bắt un pendap biang epi dan cái ketin cái em cái basisha kamtem aku begini ke sni ke basniu ke sni ken ke badawa ken yang apa epi ke begin em ke em jauh jauh long sakhi basisha Trai un kerku epi dan cái ketin ke ba penangnya snow bat ni kapor hai ni kapor wa minta ini ya pulie ya gajing long gajing em gajong wei per us em jaga tasman kabarem hiu bakarteng u Abijah yang us em Abijah la jutip dak wei per kerteng ya bangin ia po ningkong em nang bakat sao dekat ke belai wei kata kalong ke kerteng Abijah unius em ude khon jong us em Rehoboam ya balakha ne ka brega bakarteng ka maka kat kum nikos em nang bakasan dekat ke baar hanra ka kitab Kharrngi nang bakalai dekat ke baar ya kerteng maka latho da ka kerteng ni kaya te katuk ni sepang jang ne ka keme ka jong ni us em Abijah ka keme jong ni us em ka dai ka khon jong u Abishalom kat kum gajing tho jong nikos em nang bakasan dekat ke baar dan ki baong ba ka ni ka kerteng Abishalom ka tho ne ka mutru ya kerteng Absalom kemba lapen pau Kharrngi nang bakat wei dekat baar pau dan pergi baong ba em kani ka Mikaya kani ka khon nang phan pa Kharrngi nang bakat la dekat baar kani ka khon jong Uriel uba na ka snong Gibea kat kum ka jing batai jong ka kitab Targum kendiat ka kani ka Targum kani ka jing tho jong ka Testament ka barim ka balapin kelas ka ketin Aramaic kemudian kata kemudian keba kisuk ya keba kisngau tho ani ang ti pareng kadai ka paraphrase Bible jong ka Aramaic habidai bat ka Testament ke barem
Kani ka targum ke itu ba ya ka kerteng maka lapin kelan apa ka kerteng mikaya ba ya ukpa jong ka pat ubalong u Absalom apin kelan sya u Uriel jong ka Gibea kanang banum pin mau syapang jong kata ka jinglong ka jingim jong ni Absalom namar ba delta u bayeng ile Pyrshah ya la ukpa bu wara ini jak buram ka bakrau ya kalonyi longsem jong u David hi ba ka wei harai kadang kata kajing bamsha syapang jong kani kajing long kpa kajong news Absalom ya ke maka nagada boleh namar as Samuel kumdong ke ba khatsau dekat ke ba arnyo ke itu ba u Absalom udon ya kata ka khon ke ba kerteng pat ka Tamar ka balong ka kentai ke ba babri te kajikli kalong kumno ngin pin scam ya kan ya ba ka dei ka khon jong u Abishalom lane kam dei ka khon jong Absalom na kani ka kentien khon ngin yo ia kata ka jing batai sa pangjong kane ka kenten ka khon ha ka Bible ka thau ni ka mut ka khun ksil lane ka khun pateng lani ong tin parang ka granddaughter ka ba thau ni ka ba mut ba ka dai ka khun ksil jong ulus Absalom ka ya ka bala khana ka Tamar balipat bala khot ya ka khun u Uriel unong Gibea dan ibu batai berkata baru kadai namar belai namar berkata Tamar kalau ya poi khabat ubri berkateng Uriel ubadai nak senong Gibea ubadan ni kata kajing dai berka longyeng longsam jong Saul Abijah long bola shimti ya kata ket ya ka ban sinshar ya ka Juda maryap no ukpa chung uhi Rehoboam ba ulah sinshar tang laisnem ka bangi ina po arkon kul nong ba khatlai khat ban kong bat ka baar habaya Pyrshah pangga karakter ni pangga jinglong ga jong uni ka kten jong umlai ka itu le ka kran kumnian ni kong nang bas khasan dekat ke balai ulaya ekipo ukpa jong u baro ki baula le men chua jong u kadano jong u te kam shimlong janai bar utrai u blai jong u kum kadano ukpa jong u David kita ki kam sneu ki jong ukpa jong u bolong Rehoboam ki dei kita ki jo ki kam sneur ki ba uni ula prthubot but Rehoboam u la wanra ye kani ka kam sneu ha ka di charge u kata kolong ban mane ha ki jeka ba jrong ban mane ha ki mau benna ban mane ha ki ashram ne kita ki blay mat jong ka ashara lane ula sha ye ta ka kenja Sodom ye ka bakan ha ka ri bat kumjur ye ka jing ijli jong kita ki bre ki ba u blay ula pha ye ban benjat no ya ki kun Israel habak lalit ben kam kenti ya kari kanan ko ming ia pon gong sim nang bakat sar kat kebar fly kat kebar saw itu ismang jukane kane kalong ka jingi kai shanga ba shapir ikum jo bala ja ba ngiru ngila pun melen ya de ban embat ka pop ne ban ya ba ka pop rang piki long den ki man den ki janga ba ki jang piki sa pertubot komba uni Abijah la pertubot ya ta ka jingle ka jang pa ka jang uhi bar ka julong korukom barobor ba kiba khamadien kin kham snu shu ban ya ki ba mensuar bar ka kting jong blai ko ong kat bang mi ki si ka pop kadang roi belen ka mi ia po rom no masan dekat ka bar po ka kting jong blai ka kentu nga ba de pi ba ki ai baro ni dai ban long korukom ha ki jingle ki ba pa ni mi ong te paringi dai ban long kita ba set an example by doing what is good Paul kentui kan ya po titas nang ba dekat ke banyo hot pi ki kme hot pi ki pa hot pi ki ba long ha shua gini ki man shua lani pi ki ba i shua ya kasmi yo bunai kan mau ni ka wei le se ma pi la ya ba pin ya jing ba kla jing ka jing em ki ba menar jong pe Harenga kentui pi ba kerpat pi rukum jo batu ai ba kata ka jinglong barim bijang pikan kot nak bat pi wat cha ye ka ba kan herai bi lane kan yai peteng nga ki long din ki man din ki jong pi tu jit no ye ban kot no ye kata ka jinglong ba snil tang bat pi da ba pi pai no show Jisu wat cha ye ba kan long utning ba pun por pat saya kita ki beton ki jong pi namar kan warak ni jat ke bakrau ko belalong ya ka hima juda hadin habot pitip na kadao balai ba wat kita ki ba lakam ba ki de ki kristan ni kita ki ba ong bangi de ki nombot jong Jisu Rai ki not pat ye ke banyeng banyele Pyrshah ya ke shisha jong ka ktin jong Trai
Ikadaw baro kadai namar bagadano changke. Kumbalong hiunius Abijah kam shem lalong janai ne fully devoted how blay. Shem la IT puralut. Dabak mi na karkom keren na karkom le kajong ni Abijah ikambau di ubriu ni ibo di tos uba ribleh du katahan rai hagaba syapo jong upat. Hagaba syapo jong kadanut jong kasin syar ka plan kaduman. Aga jinya nanti jong kamuta unong syaran kat lambar ublay ka lingka ka jong nga sakhi badan bon bakmut na kit khot jong kalong yin kalong sem jong kita ki balong ki nong alam jong ka balang kiba lakum ya baklano kum balong unius ahijai teng teng men kpa ulong ubriu ba IT ba ulong ba shit ham ba jong trai kat ba kalong kame pat kadi ba shilong blom blom dan ki pora ba ki me ki kpa ki ba shit ham ma nam ta jong trai kat ba ki khon pat ki ka jing ka ba mar Pyrshah kata ka jing long ki me ki kpa te ka jing long balai sha kame kada baro nama balai namar kum kini ki sem kila pin bentai kada nut chungki haki ar yang mamla sanpo syakado bat sanpo sya ke bade mensem hadu ba kani kala pin kha kani kata kajing long plan duman jong kada nut ke chungki nama kata ngam sungu per haga jinya nanti ke ngam sungu per ya ka bangan yo batang teng ukpa ulong nang lam kat ba kan ni kajing long nang lam jung ukpa ha ka balang kam shem teng bat aki khun ki kti namar balai namar kajing long smrap mesem ka balong hiunus ai chai ka tentu pi ya ka ba pin tu bot kajing long junus wala unus ahija ulalong ta us ba senti henre ublai shem la penjat ju bat ya ka himaj namar ba ukin mau ya kata ka jutang ka ba ula clay ha David. Let's see kum kani ka jingja kala belong ru shanga bersyapil. Let's see ublay shim la ailat ba kabasneu kan yok mentelap si sendan ya ka jing janga berjangpi. Tan ka daw ba ublay unyo kor ya kata ka jingkerman jong kita ki balen ashwa changi na ka menta ba ublay un le yang berpi. Let's see kala belong ru ba den ba ublay unyo kor lene u ai ka jing jubab ya kata ka jing duai jong kita ki balen no ashwa changa jangpi. Jisu dewe na preng kita ki bla duai yang janga jangpi. Hasya ya ka ba un sya penyap no. Sya bulin sya bla duai ni ka protai. Kuming iya po ka si gospel jong anes ka nong ka ba khat nyo. Haga bau duai namta joki sendran duai nak kata jongi kiban sangat ha kata kubor kebaki sendran kialap Abijah udan lu yata kajik tumu kemudian ukpa cokui kata kalong ya keban pelong ke biang sisin ya ke Israel dari mana ni kata bawa usaha yang ilak thama barabor bat uni Jeroboam bat ya ke hima Israel ke basyatai Hagawai na kajing ilek thmal ong ba ulalet ya kebanyalam ya kekunhun sipai jung ke ba saw hajas pangut dene saulak Pyrshah ya kekunhun sipai jung Jeroboam ke badan pra spa haja ne pra lagnut habaya kan chapang kan number jung kajing don jung kita sipai jung baro ar teli ki hima ki start Bible Kikam bakadai ban pinkelano naka saus pa hajar syaka sau po hajar naka pras pa hajar syaka pra po hajar pat naka san pa hajar syaka san po hajar kembali kebakaran syapang jong ki number ke bagi khon Israel dan sipai Israel ke basyate ke belong ke hima juda kala penyap ya sipai Israel ke basyate kami ha ar chronicle nang bakala dikat bakatnyo ke bagi sakta khamsadin Kidau baki ong baki deben pinkelano kedai namar baki number ki khamret ha ke Latin Vulgate Bible. Sekarang gue pergi kajing betai. Kajing bon jang ki number la syam bakalong ke ba baki bangin pediang namar kapo ba David upak kain census la syam baro ki cenrang ki ba lakam rang ba ki dan kemba Ada syahja sanspa nyopo hajar ngut bat kakunun sipai jong David kadan syahja aspa hajar ngut ayai Henry
Lagi Phai pat lagi pet ha ka Bible Hebrew berkemjuru sya ke kitab Targum berkemjuru sya ka jing sya ka kitab ke balong ka Septuagint. Ka Septuagint kadai kata ke kitab dia ke bala translate na ka Hebrew Bible sya ka Greek Bible lening nam ong kadai ka Greek Bible jong ka intertestamental period ne wat hakipo jong Jisu kemju. Bat kemju ki pat de ki jing tho dia thu ba ka number kam de ya kam de ka ba khandiat handrai ka de ka ba kumbala tho a ka Bible khasi jong hi ka bang i ni ka si ba menta. U nang tho history jong ju ba ka tang u Flavius Josephus ungat ba kadai ka number babun day ka number ka bakhandiat kumbala tho a ka Latin Vulgate Bible. Dan ki ba ong rule se ka ka jing tho da ki ni number babun kala bandai ka jing bakla jong kitu ki scribe ne ki ba copy ya ka jing tho jong ka kti ni jong blai na ma ki form shwam padan printing press ki shoot tho da ka kti le se kala bandai ka jing bakla jong tiru dan ki ba ong ha ta kurkom ha ka ta ka jekai le thma Usim Abijah ulayang halor jong we ulo bekerteng usimarayim uni ulum kat kum gajing bata jong ke kitab targum ke itu ba ude ulo badan ha kasnong jong gajat Ephraim dan par gimong uni ulum udan ha ka kentot jong ga jat Benjamin kala ka ba pensionong rin na kitab Joshua nang ba khat pra dekat ke ba arfuar na lor jong uta ulum uni usim Abijah ula keren ini kintin kena pop ya kikon Israel kibaha kilai rukom kebeningkong kajing kena pop kebeningkong kalong kene ba ujeroboam ba kahima Israel ba syate kila kentat ya kajutang ngajong ublay ba David kemingi na po ar khantul makhala dekat masan ha ka ba ula ongkum ni syaki kam la de ya phi bantip bu Trai ublay ki Israel ula ai ya kahima Israel hau David hala kerta hau ken ba ki khonjung uru da ka jutang gamlo Henry pinban u Jeroboam u khonu Nebat u Shakri u Solomon u khonu David ula yang jot bat ula Ialeh Pyrshah elo kendat bala ya lum ha u kiriut hala ki khon u Bilal ken ki bala pen ela de banyale ya u Rehoboam u khonu Solomon min ba u Rehoboam u dang kena berjemnut te la banle yaki dan atli ki kintin kiba u Abijah u pendenkam kiba dawa ya kajing pusan hangani kapor bementa kabaningkong kajutang kamlo kani kantin kadai ka ba masa sula kren ha ka kitab jingkhan nang ka bakat pra kat ka ba kat khandai men ba ukren sapang ka jing pang ka jong ublay ya ka jat lebi sa ka kam lingdo ba kani ka kantin jutang kamlo ka sumut bet ka ba junom lane forever mi ang tin pareng ka kitab targum ka khambatai benya ba ka ba ka kum ne kum ba ki jang ka duriau kemla ban pin kala thiang kum ta ka ji chin shar na ka long ying jong debet kan kan ria lano ru hot ublay la te jutang bat u debet chapang jong ne ka kam rai ha chu ka pa to dei ublay ubala jet ya u Jeroboam na ka tabul long usim jong ka hima Israel ka basatai usim Abijah upendan kam ya kini kintin ban keren saya kita ipat ba rakyat jong ka hima Israel bat kumju sa Jeroboam kenang ye ka ba un kring un taniki saya ka bakin wan bat punya sok biang sa sen bat ka hima juda ye ka ban long biang ka we na kata ka jik tumu ka jong haba keren sa pang jing kular ka jong blai ka tinju blai ka itu ba ki kular jong blai ki long ki ba shisha bat ki ba amen bat ki ba ne junom la raja ba kamlong kumta kamud ublay chingi ublay ubangim la ban shana nama ulong ubaju kala hari ka tinjum ko ang ublay chingi umju kala henry horkit hordang lano what pendam tamba kalapat ia kata ka jingkular ka jong ublay tang na kabenta ban penyahap jubor bat ka jing snow ka jong pi kumbalale da ki nong hikai ha ki ni kisi ki bementa ki bahikai ya ka prosperity gospel sakawai per ka kentien ka ba u Abijah ula penengkaman ba ula Clientstar u Jeroboam bat si Phai rayot jong ka hima Israel ka basatai kalong kun u Bilal ka kentin Bilal kadai ka kerteng ka bapau bunsit ka testament ka barim
ha ga ba ka jingmut changka ka shumut bam dan bor lene bam larkam lene aktin pariki ang worthlessness lene ka shumut bet unang palat hukum lene lawlessness. Kat ba hadin habut pat kani ka kerteng ka thau ni ka mut ya usutan lani ya ukrislam le ni yo antichrist kumbang yo ha ga jing tho jung pol cha ki koren ha ar koren no madri ka ba khasan ge thu ya kane kar kom kren jong u abijah hang ni ba u kun tho chi kita ki ba yeng ban kerpa ya u kpa ju belong ure ha bawam ya ka bakit pristing no ya kalingkor ke ba usem Solomon ulaban kia ke po jeng cincar ke jeng ulah nyau ini ki brio kita ki brio ki bamler kam lene ki bakhlam jebeng ni ki bakhlam dan ke jing nang jing start kat baya ala ukpa pat upersang ni ke banyada kat belak da ke bau ong bau ditang kena bat uba jemnot kani ke jingkran jeng ugla pelong kat tonu ki sekolah jeng ke jeng blay ke bikin nget ba ureho wam shimla kio ya ke balong usie ka kerta ka ba sapui snem hanrai le se kerta benang kena nalai nak leng chonga so ya hap ya ka bangan ong ba ula kio kerta ka ba sapui snem da ka bang pesanorem nan kong sem lang ba kasar ka ba arwehi toila la ja ba ka du snem ru hanrai ban ong pat ba uni u sem rahobo wam u dei ba chemnut kalong kum ka jingkran darab jat ka jong ni u khon balong wa bicha ya lau kupa nama la pipule pipet pha ya takor kumkran jong ni usem rehobowa misha kita ki brei bubuan bu ika jingkerpa khmat chul ong ba kade ka jingkran ken ka bamdei ka bayetho ba ulong brei ba jemnot ka penkau man bu brei ba khor nama ukran ha ka sur ka ba ba ka ba khor ko mi ia po ni kong sem no ba khat ka ba khalai kani ka jinglong jong wa bicara ke ke baki beri ki di kisi ke bentar ki jumlien ya ke begin le ya ke baki we ki le ki tharong rup ha kom badai kat ba ya ke baki le ki khot juga kesam ke ki wala ka perhai ber ko ke tip ki persan darab jat ki persan ya begin gebonyong ki kisi benda terap kat bala lalu mungkin kedet nang nang jingyo thia ha ga ke jinglong senrop men sim ke jangap chak pe ala ja ba phim jet ye ka ba phin khit thia na ga ni ka jingyo thia ka bu ka jam sim nai pi ka ne ka jinglong srop sim ka sat house kum ha ka jing im ka janga chang pe kitin kena pop ke baar pat ki jong u abijah sha u jeroboam bat sha pa isol besti keleng kene balai baki mane ye ki blade how ko mi ye po ar chronicle nang ba khatla kat ba fra ka bu ong Rementa pimut banyale ya ka hima utrai ka kti ki khun David bat pilong upat ba belin bat pidan ringkat bat pi ki khun masik siar ya ki ba Jeroboam ula thaw pi belong ki blai kani ga jingkran ka u galong ga basisha na maro Jeroboam ula le kom tar rangi Phai na poding kong sim nang ba khat ar khat ka ba arfusana du khat ka ba lai pulai pose kumbadan ka jingong ba hawa pi kedau kti ki we ken ma ba ki ba bon ki simpre kti ki kedau pat sha nga bat shapi ka jinglong strop mesin ke bahadu kat no ngamla syu ban batai bau ni usim a hija ulalong nama uru de we na pedang kita ki nang mani blai thau ke bengi dak sedap ban boleh mentah sapang ka jinglong ka jang bola pertubut ita ki jingle i jong pa jong uhi ka bola ka jing mani blai thau ke bolong uhi u Jeroboam hi hal dang lu pat ban ken thok pat yaki hatukum ka ni ka jinglong jong usim Abijah kamderu ka jinglong ka ba sensyar hai babong ki priyo ha ka ni selak jong perthai ka ba kham so si lai ka dai ka ba layo ba sensyar ha ki long ying long sem jong ki banget ni itang yu thnyat ubadan ha ki wei pat kat ba yu khung uba ni i ba dan ha persak khmat jong ni plek ya ka ba mu i der man ta mu Jisu sa ai ka ni ko wat bisyar ki wei na ba bisyar pat je pi pematia senang menyot kat ba ningkong ni i kata hatu kan ka jikran jung sis kamut ba ngim de shoi ka ban mi tho hatu kade ne em ko ba bakla em kamut kamta henry kani kamut ba kam dei ngi bagin shim ya ka jaka ya ka ban bishar ban program ya nur ya no henry kat ba ban bishar pat ban bet ya ka jing em jono no ka long ka ba dei ngi bagin le na kata kian na ka ba bishar ban program na mau Jisu simlawan sida ka pertai wala dan ya ka hak ya ka ban program ya no henry simlawan sida ka pertai ban program
ker ngo bisa pendram re ke juga poru tu penbat pat yang kita bayat bakla ke jim anda pelala man bisar ya kata kar kum ya kum long tempi tang ba kadai menle da ke jitu go ba makam juru da ke dur ke dar jong ke jie kajing kena pop ke balai pat kabau Ahijah Ukraine show Jeroboam bat show pat rakyat Israel kalong kumne ba kila kentat ya ki badai bantre ya ke kamling do ar Chronicle number khala khat ke ba khandai ha ke bau ong kumne pila beno ni em ya kiling do utra ki kon aran bari ki lebiru de bat pila thung ling do ila de kat ba kum ka rukom ki kinja benrio ha ki wei pat kiri kum ta bau nu u ban shuwan pen kentang le de da umasi ling rau ba de ki nyau ki lang brot senrang utaken ula belong ling do jong kita ki bamlong blai satya kacat lebi ke de ke bau blai ula jikar pang ye ke bikin trai kam ling do reu Jeroboam ula pun kelano ya kata kat bakum ke Jisu bha ke manusia teleja ba mangau ma piru nyele Pyrshah yo blai nane ngie pen kela ya ke ek bau blai la bubet bu renting manang pika apat kalanot ka spa ka apthap ya ke bakan ngut teli telan ya ke jing ke janga per ke jangpe hadin ba u King Abijah ulala ya ke keren ini kentien kena pop sha Jeroboam ba sha ki pat benriu jog hima Israel bechetai long ba ulai thu lupa ba ke juda kan yo ke jingjop namar be kila yaine ha ble hot wala kan ne ke jing yaine kam long ke ba da ga nut baro henrei uplai pat namar ke jing sno burom na ka bata jong im david shimla ai no pat ya ke juda ha ke kti jong Jeroboam nene shimla sha ya ke bagi charam lesing lam ong ru barang dan ke bari blai ha kari juda ha itu ki po pat la ngi pikir ke history ke ni thoru ba tadi orang ini jual apa yang mana bakam reblay hi kahima Israel ke basate bani ke basate kisipai jong juda kila sakit tawir ha kita kisipai jong kahima Israel ha kata kapol ong ba kila khot kerpat ke kerteng jong trai ula ai ya ke jingarap nagamta jong kahima juda ba hadu bakila la ya ke penyap hadu kembasan spa hajar ngut kisipai jong juda laring simbet ker gumbala tho ha ke ketien ke jong blai hadin jeng nilai itu bau Rehoboam shim layo bor shu iko nilai Pyrshah ya ke juda kamla me ki sngi jong u Abijah ke bagi po a Chronicle nung bala khalai khot ke ba arpau ka jingker pa na utrai ni ka jingker khot yo ke kerteng ke jong utrai kala pelong ken ya ka hima juda ya ke bakan yo ya ke ban jok thma ya ke hima Israel ke bashatai kum taru kalong sanga bercapi la raja ba mangau pi khot kerpat e keteng juk trai ke por ke ngimat e ke jingele imat e kata ke jing kedu ke jingem utrai un ai bor utrai psat bor nga ba dia pi baru utrai un ai kata ke jingla e bangin ya ke jingjop se ke jingjop ke jingjop ke utrai un ai kalau hadu kat ni ha ke ba un pelong ya tikinam syur juga pi hadu bikin la e ke bikin yeng ya ke bikin ya le Pyrshah biang pak sisin nga bat ya pi namar kata kentu pijit ya ka ba pensno ha utra jet ya ka ba pendum le Pyrshah ya utrai ha jika ba pinile Pyrshah jet man ha ban pen ko bat ha ban pendem le de namar utrai unlong ha kalyang jong pi bat penyo long ginong job na ka por se ka por la pla mlen ya de bat im kom ne ngangat ba penyo mat ya kata ka jingman bha ka jing im ko bau news im Abijah ula yo ban mat hot ngamut par sedu kata ka jing yo mat ya jingman bha hadu bde yo lok hadu khat sangut kembalong yung news im namar kanir ka jing kai kane gare ka jing kai ka ba Pyrshah bat ka jing kai ka tung Jisu na jong ka tin jong blai bangim dei bang yo lok plat na ka wei khadu yo wai haswai ka bangine kutno aku amnya sam sepang juga jingmut jong ni ke kerteng ke jong sim Abijah ka kya tho ba ni ke kerteng ju Abijah ke bemut ukpa jonga udai u Jehovah ka kentin Jehovah ka de ke kerteng ke jong ublai bat ka ne ka tho ni ka mut ru yau ta u balong na di ke babam chiket chiri ke babam chiket la ngi kar lingkot te ka chikli ke jonga sepi ka long hatu ublai ulong mu uta ukpa chongpe hatu Jehovah ulong mu uta ukpa chongpe laja ba umpat julong menu khot kerpat menta ya ke kerteng ke jong utrai ling ba uci sukres wana ke jingjop aga jingem ke chongpe ke ba pi ke du aga jingem laja mo pi le sip la jukot teng andrei pila sha pat dia ke ba ke pertai kan rong no ya ke jinglong ke jingem ke chongpe
Phai biang shu menta wat yang Ialeh Pyrshah yo Mylliemumlong ubadan hasda hajat jong pi la pikot on wan men kloi men ai jing rap ya pi la kalong nam ta jong pi pat ki ba yai khot yai kerpat wat sange ya men yai khot na ka por cha ka por ka tujur ya pi ya ka ba pi penjit ya ka ba pen nom Ialeh Pyrshah ya utrai han penjit pen ban ya ka ba pen snot scam ha utrai ngit scam ba ka ni ka jing kai na ka ni ka jing long ka jing em ka jong news em Abijah kalau ka jing mentoi ba ka ba khra ka jing em ka jong pe kam ba ka long sangaru ngan tuai ni ka pon ta jong pe ai ngoi me atrai ni ka po ba ni ka kalimat ki ba menta bi ni yo ni ka jing kai na ka jing long ka jing em jong news em Abijah try Kharrngi ba me aboy menang hikai ngu try ni ba pe ki view ngu try bi ya ni ka video pelong ngu try ki try kita gi ba eat ya ga ba kinu Ialeh Pyrshah me han kin eat ga ban pin kong pandem de khmat chame kin eat ru try bi ya ga kin wat ga jing rap bet ki batang na me khnang ya ga kin yo ya na ga jing job sha ga jing job nya dua ya ga kerteng Jisu ya ban chat bo men ai bo ngu try na ka sngi ya ga ba kin long ngu try bi kita kin nong job ngu try da ba ki khmi chau Jisu bolong no pelong no pujanai ya ka jinget ka jengki Trai melang me ubuleu Jehovah ukpa ujangi Trai rap ikir Trai bi ki bikin long ngu try bi kita gi besngu tu ba medan hasenda ajan jang ka jing jengki ha tun Jisu ruai amen to ubuleu ngur khu pi ta du mengene sembiang pa ha we per kapor long bla kur khu ka teng Jisu ke sebu trai amen